ka ilaka wa long Sodership East Kasihil ka bahap apo kabolokan Sheila CNRD Block ha ka asatri uyayong arja arpau ha kenyalam uakting sodar bakti walang bat kidkhot ka executive committee jong ka ilaka kilalek bansam jerap dau khau syalai putli kilong yeng ha ka snong maubang ka bahap hapo ka wa long ilaka Sodership yau teu khau la IT sya uba yasuk war ubalong urang ba dong jong katika snong maubang bansam syabaro kilong yeng kibia kendu ya kijing ha kani ka lockdown nakaliang jonga ngakan pau ka jing sngongu ka bakraw kamtam ha kani ka por ka baro ngitip ya kajing yakon kajing yale ya hapdeng jong kani kajing sapriang jong une upnyang Jepang ka baro ngitip pat ba ya ne upnyang Jepang gum ka COVID-19 te kajing kentu kajing kan pham ya pi baro kinong shong sngo pha ya shimlem ya kajing kitkli komba ngiju ya penbena ba nginlong ki ba pikir ikun kikti ki jongi kinlong ki ba syat ki ba khlan kenang ba kalawei bat ka jaj benriu lane ka snong ka thau hi barok away kan yo ya ka jingkot ka jingkia ha kata yasngi le don lang ru uba syam bhalang khong remai ubalong ujras ka tri jong ka ilaka uba yasuk warang ba dong jong ka snong mau bang ulapan pau ya ka jing songu yau acting sodar bat ya barok kidkhot ka executive committee jong ka ilaka kibla treshtam habun kiliang bat ulapan pau ru ya ka jing songu kabakar pang ya baro kitu kibladon keti hak ban kersan lang hak ban penmi pisa ban thiet ya uniu khau ban sam sya kilong yeng ya kendu jing hakani ka lockdown blay ki badon keti hak ban ya donate lem ya kine ki jing ai blay un korku blay un ri un sumar lem yang ibaro kenthai bat senrang ya ka hima ibaro kowe ya kikun ki hajar ki badon hapo kahima walong Sodership ublay unri unkudo lembat ki jingkar ku gordo unsumar yang iwai pe iwai ublay ki sia jam aga meningkong ada ai kublay kerpang ya ublay nubu no thau uba la penapat yang sisisin ya kaba nginyadon ha kan ka kentut mau bang kabahap hapo ke ilaka walong Sodership menagini ngisngi bladep niladep yang bansam yang kau ha ki lightly ki kentoi kata ha karingur ha mau thang ha bairong bat ka basa kalong satang kani hang ya mau bang te ngan sia thu ya pi nu kau ya ka ba ngila bansam kalong hadin ka jing tres tom jong executive committee ha ka ba jenis sekretari ba syem horma bodon rengkat ang kapor rengkat ru wat rang ba dong ba ya sukwar ba insya ba pek yang ni kadong hanya mau bang ngilele sitom kat bala ban wat yang ilat nanti kumno ban yarap na kabenta kitu gilong ying baduk ni snowdon bok bat ngada ai kublai lu na kabenta jong kitu baro le se ki badon ya ka mining li sa kanika ilaka wa long jungi ban tremotion ha ka ba don na pring jong ki blano mensim yang i da ka ban ai de gini khau kata ko masyu penkenmal kaju ba jrom ba sote suron nang tau ba li thaba buju khot i ba nakaliang kawei na kiriu kenthei ba kata ka kong paris ka balano sanwarni kum la ka jingla batlot jong ka kum ka kenthei te yau nu khau ngila de bati hakisau tali benta kata hakaringu ha mau thang ha bairong bat kabasa ka dei hang ni ngane thu ya pi ngimla ban ai lut kat ba pi don rei da ka jing yo jungi da ka jing yarap ka barit ha ka ba kileno senyang niru ngilasu yarap ya pi kat bala lani kat ba don ya ka ban a syafi bat ha ka ni kapor nga pentip syafi ba hadin bangila pentip ya orang ba dong ngilong ba lakum no ngin le ya ka don kam ban ai tang ya kitu
iba ngin sam syuah kan iga sin ke beningko let's say ha ka sin ke baar pi pinum yo syu ngin ai benta sai ki we ngrei ke ege jing thu ko jungi galong ban ya rap ya pi ha ka bakum kan iga por ka ba phim yo bela la ni phim yo trei phim yo ta nang ba phim yo ban pendon kam daun phao ha ka ba ki khun ki ti la ni kayin ka sem jung pi kan yo ban bam kat ba ya la sin ei ban ai te kawai ke jing kerpa chua bangin poi sekata ka bentai ka ban ya sam nu phao ka long ba na ka liang jonga ba na ka liang jong executive committee na ka liang jong rong ba dong nang ni ni da kerpat jur ya pi baro di balong ki nong chong sinong hang ni ha ken toi mau bang ho hang ni don ke jia khle ha ka bang ile syong khle namar ka de ke jaka ka ba ha sakilan borda ka ba ha po ilaka walong sosip kawai ke bang kentu kalong hadu kini ki flip mat to burong bat to bu renti ya ki kendon ya ki ba na kalian ke sarkar kalabu kabalong kalat jong ke jinya da kum lo orang ba menne na ka benta uniu knyang jingpang uba keleng setelah jong ke percaya ba kari india hi baru kawai wat kami khalayaru ngimat bat ngiyale persya kum nu benyada bu renti ik kendon bat to ai ba kani gajing jarap ke jungi wat lakalong ka barit nrei sim da ka mensim ka basbun bat ngir ngin ai pi da ka mensim ka basnui nang ba phila ban yo ban pendap ya ka ying kasem kat kum bangila ban a syafi